Ka jinglah jong u lane ka briew ban pyndonkam hok ïa ka sap ka talent da kaba shim kabu ban pynlong kum ka jingmyntoi ha kajuh ka por ban kamai bad ban shim ruh ba ka dei kum ka kam ka jam. Khamtam ha kum kane ka juk stad ba thymmai, kan long shisha ka jingmyntoi bad kan long ruh wat ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki wat hapdeng kiba bun ki jingeh bad lehse kan long ruh ka nuksa ïa kiwei pat. Bad ha kajuh ka por kum ka jingplie lad plie lynti ïa ki samla bad ki riew don sap. Ka jingdon jong ka YouTube ka la long shisha ka jingai jingmyntoi ïa kito kiba don sap bad kiba pyndonkam hok ïa ka. Bad kumba la ïohi bad lap mynta, kane ka jingdon jong ka YouTube ka la long ruh kum kawei na ki rynsan jong ka jingplie lad plie lynti ki briew ba kin ïoh ban pyndonkam wat ban kamai, la ka long ïa kiba na ki jaka sor bad wat ïa ki nongkyndong. Halor kane ka khubor haba ïakren bad u Bah Friday Kharbani, uwei na ki YouTuber na ki thaiñ nongkyndong bad uba la long pat kum u director jong kawei ka YouTube channel kaba la tip kum ka Silver Dew Nongstoiñ Channel, kaba la pynmih bad bei da ka Ani Brothers Arts and Cultural Club Maweit, ha kaba u Bah Krishan Shyrkon u la long kum u artist ha kane ka kynhun, u la ong ba kumba ka long mynta ka YouTube ha kine ki sngi ka la long kum ka rynsan kiba don sap. Ka kyrteng jong ka channels jong ngi ka dei ka Silver Dew Nongstoiñ Channel. Shna ïa ka channels lada ngam bakla ha u 2018 ha u bnai November. Ngi don la ka kynhun, ngi ïa don 11 ngut baroh haduh mynta bad ngi dang kwah shuh shuh ba ngin pynrung dkhot ruh ha kane ka channel. Hooid, sngewtynnat ïa kata. Hooid, ngi don ka jingthmu haba ngi leh. Ka jingthmu ka jong ngi ka long ha ki lai tylli. Kawei na ka bynta, namar ha ki juk kiba mynta ban shna films kiba heh ba heh ruh ngim ïoh lad mo. Hynrei nga sngew shibun ïa kane ka YouTube ha kine ki sngi. Ki la kumba ai lad ïa kiba don sap ban pynmih ïa la ki jong ki sap. Namar lada ym don kine ki YouTube, kiba don sap kim ïoh shuh ban pynmih ïa la ki jong ki sap. Kata ka dei kawei. Nangta kaba ar pat de, ka jingthmu ka jong ngi ka long na ka bynta ban kamai ka kajih hi. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi. To ïa kaba mynta ngim pat ïoh ei ei na kane ka YouTube, tang ba nga kyrmen hi ha kawei ka sngi ngin sa ïoh na kane. Bad kaba lai pat, ka jingthmu ka jong ngi ka long na ka bynta ba ngin wad ïa kiba don sap ha ki kam acting kumjuh ha ka kam rwai kumto hi. Silver Dew ha ka ktien phareng mo, hooid kumba nga ïoh mo. Ka jingmut jong kane ka Silver Dew ha ka Khasi ka mut ki umjer rupa. Namar ba ngi sngewtynnat ïa kane ka kyrteng umjer rupa, ta ka daw ngi jied ïa kane. Kaba mut bunsien ki umjer ki jaw tang khyndiat pa khyndiat, hynrei ka pynlong pat ïa ka duriaw ban pyndap mo. Kaba mut ngi ruh kajuh kein ngi ïai beit thop shi thop kum kane ka umjer mo, na ka por sha ka por. Nangta pat ka silver ka dei ka jingphyrnai, ka thew ïa ka jingphyrnai. Kaba mut mynta ngim pat phyrnai, ngim pat long illustrate bha sha ka society. Te ïoh lehse suki pa suki mo, da ka jingtrei ka jong ngi, ngi lah ban phyrnai kumba phyrnai kine ki rupa. Te ngi jied ïa kane ka kyrteng halor kata ka bynta. Bad ngi ai kyrteng noh da kaba phareng, da ka kyrteng phareng balei, na ka umjer rupa sha ka Silver Dew, ka dei namar ba ha ki channels mo, ki shitom ïa ki searching kito ki nongwad te. Tang ïa kata hi ngin jied noh da kane ka Silver Dew. Hynriew tylli baroh khoit, lai tylli ka dei ka jingrwai. Kita ki jingrwai ka dei ka jingrwai jong ngi shathie hi, ïa kaba nga rwai hi. Nangta lai tylli ka dei ki short film. Kaba nga sdang ban shna nyngkong eh ïa ka short film ka dei Ka Hok Jong Nong. Ngi la upload ïa kato ha u snem ba la dep. Nangta kaba ar ïa ka short film kaba nga shna ka dei ka Suri Deng Deng. Kato ruh ngi la dep upload ha uto u snem ba la dep. Bad mynta u snem ha u bnai July ngi la shoot bad ngi la release khatduh ïa kane ka Syrwet Umjer. Mynta hi ban shna ïa ki story ruh nga leh hi, bad ban pynwandur ïa ki dialogue lane kiei kiei ki jaka ki puta ruh nga leh hi. Nangta nadong shadong nga direct hi ïa kane ka film. Phi la pyndep ïa kaei? Hooid, ka jingpule te ngam pat da poi jngai, nga shu pyndep tang class 10. Kam pher, kam pher, Bah Jyrwa. Phi dei ban thung beit phi don ka authority te. Wat khuslai, wat khuslai, Bah Jyrwa, ïa kiei kiei baroh la tip ma nga. Tang ba shu ong shai kdar, phi pan katno. Syrwet, dei tang ma phi kiba bhabriew tam ha ka pyrthei. Kine phi kren hi ma phi ne don ba kren ïa phi na sha lyndet? Na ka liang ka jong ngi te da ka jingsngewrit ngi kyrpad sha ki paidbah baroh lada sngewtynnat, sngewbha ban kyrshan, ai jingkyrshan lem ïa ngi. Kumto kumba phi kyrshan lem ïa kiwei da kaba phi subscribe, da kaba phi like, lane da kaba kum kano kano ka jingkyrshan ka jong phi bad ngi la sngewnguh ïa shibun ïa phi kiba kyrshan ïa ngi. Ki lah ïathuh kiei ki story kiba phi la pynkhreh nangne shakhmat? Hooid, dang don hi. Ngim pat kut tang katne. Namar naduh ba sdang ruh ngi kwah ban kiew shaphrang bha. Nga la don artylli ki story kiban sa shoot noh. Kawei ka dei kaba nga la ai kyrteng ka Saturday Holiday. Kata ka dei ka khana jingïeit ïa kaba ngim pat tip lano ngin shoot. Kawei pat dei shaphang ka student movement, U Dieng Bilap. Kata nga shna kaba dei ka Sing Bahalang. Ïa kata ruh ngim pat tip lano ngin sdang tang ba nga tharai ha une u bnai ban wan ngin shoot noh ïa uwei na pdeng jong kata. Pyrthei ha nga mynta ka la dum, ka sngi la sep la kano da ki lum. Ha ka thwei jingkhuslai nga la jngi, la kut baroh la ki lad ki lynti. Nga shu miet, nga shu shai khlem sngewthuh. A balei sha kum kane nga